Ngiawan kumne ka yeng ka bakhoi ka bakantang ka jong blei ban mane ban sakriya o bat nakaliang jong ka Balang Presbyterian Mawroh ngi pediang sobai pi baro ki baun sakani ka Jingiaseng ki khot jong ka Balang Mawroh ka jongi bat ki khot jong kiwei pat ki Balang ki baju don rengkat bat ngi na ka por le se la ban don ru ki bawan ka sin ka banengkong ngi pediang sobai pi baro bat namar ba ngin sapenmi ya kani ka Jingiaseng ha ka YouTube channel jong ka Balang Nakabenta jong pi ki bapet ki bat ki basngau ling ba ka YouTube ro ngi ai U Blei Un ka kerteng ka bakor dor tam ka jong U Trai bat Nongkren I u Jesus Christ to U Blei Un kyrkhu ngi da ka jing don rekat ka jong u bat da ka jing alam ka jong u ngi ini pendem ka jing duai U Blei buk pau jong u bahabeneng ngiwan ban ai hame yala ka jong ka por bat ka bor ka jong I ban shakri me ban ken mau ke jing bahas bun ke jong me yangi bat ban duai ba men yai long rengkat bat ngi shimet kum ki long ying long sem bat kum ke Balang ngi duai ngi da kerpat eme ko trai men kyrkhu ke ni ke Jingiaseng don rengkat bat ngi ban pensai ngi na ka htien ke ba em ke jong me ban pen rehem ngi ling ba ke jing shakri jong ke jing ruai ke jing puli ke htien ke jong me bat ki jing ai ke jing iska kam ke jong me trai ngi ai ti lut yela de bat ngi kerpat baka jing don dekat ke jong me kalau ke jing pensat boringi ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang haka kerteng ke jong trai bat unong penem jeng Jesus Christ amen ngi dia syakri U Blei da ke jing ruai ke basan spa sao to ruai ro yo Jesus ba dia jing iet ba phala haki yeng shong ne ba pernai ulalet ban kre jaka Ondang ngin poi lang habeneng ka jing kemen ba hangta kan longingi haba I u Jisu ngin yaro jing job kalbari ke jing ruai san spa sao ruai yaro ya Wat ya jing it ba bela aki yin shong ne ba pernai ula leng ban frejaka andang yin boilan hapneng Ajing men bahang takan long yangi Aba iu Jisu In ya ro jing job kalbari Aba ngiyan enti pilgrim Il obadum in sashai andai kisngi jing lei lawai jeu nom in shong bad U Trai andang in poi lang habneng Ajing men bahang takan long yangi Haba iu Jisu Ngin yaro jing job kalbari Long ba shisha Bad bangeit skem Ajing syakri ya U Trai Dang syubet ya U haburam Jingkus lai barolawai Andangin poilan habneng Kajing men bahang takan long yangi
Aba iu Jesu ngin yaro jingjop Kalvari nang ya chaprang ban snyat un ai yang skembat shania au shen kipliki kerdau pernai bat in yo inu Jesu andangin poi lang hapneng ka jingwan ba hang ta kan long yani aba iu Jesu in yaro jingjop Kalvari kumbala shon haka program jong ka balang bat kumbala pen sngo nadu ka khandai tarik ubenai Jun ka khubor ka ni ka sngi ka long shapang ka Jingwan Arsien part 2 ka Jingwan Arsien ka Bynta ka baar bat ki Bynta bangan puli na ka ktien ka U Blei ki long na ka kitab Sekharaya ka lenong ka bakhat saw ki de khot lai saw bat khandai Sekharaya ka lenong ka bakhat saw ki de khot lai saw bat khandai ka kitab Jingpen pau ka lenong khat khandai ki de khot khat wei hadu khat riu lenong khat khandai ki de khot khat wei hadu khat riu bat khat khandai arpo ngan puliru na ka ju ka kitab Jingpen pau ka lenong ka arpu wei ki de khot iwei hadu saw arpu wei iwei hadu saw kani kalong ka ktien ka U Blei anda kumta U Trai unmi bat unyale ya kita ki jaj ben riu kumba ulayale hakata ka sngi ke jingele thma ti hakata ka sngi ki kejat U kin yeng halor ulum olive ubaha persha ka Jerusalem shaphang mingi bat ulum olive unkat na pedeng U shaphang mingi bat shaphang sepngi ti kandon kathem ka bakraw ti shiliang ulum kan kenria shaphang shate bat shiliang shaphang shate kad khot khandai bat U Trai unlong usiem halor ka khendau baro ha kata ka sngi U Trai unlong uwei bat ka kerteng U kawei naga kitab Jingpen pau kalenong khat khandai khat wei hadu khat riu bat ngalayu I ya ka beneng bala ple bada khmi ka kulai bali bat ya utau basong halor jongka la khot ubayaine bat ubashisha bar hakahok un bishar bat unile thma tiki khmat U ki kum ka thlit ka ding bar halor ka khli U don ki pansngiat shibun udon ru ka kerteng bala tho yakaba unu umitho henrei tang ma uhi bat la penkup ya u da ka jainkup ya kabala we hakasnam bat la khot ya ka kerteng U uktien U Blei bat kita ki pat ya pom ki bah beneng ki le bud ya u halor ki kulai bale ki bala kup da ka jan linen bani kabali bat bakhot bat na ka shentur U kami no ka watlam banep bat da kata unda sho yaki kinja benrio te un senshar yaki dauding senshar nar bat un yu'roj ya ka jing teliat umso ka jing shla ka jong ka jing bitar U Blei uba don bor baro bat u don halor ka jankup bat halor ka lebong U ka kerteng balat ho usiem kisiem bat U Trai ki trai ki dekat kat kendai arpo bat ngalayu I au tau merat klau bat ia kita kisiem juga kendau
bat ia kita ki pat ya pom jengki ki balaya senglang ban ile thma ya utau basong halor kataka kulai bat ya utau pat ya pom jeng u tela kem ya utau merat klau bat lem bat uru ya utau nong ya thu lupa balam ler u balale ya kita gidak khla hakmat jeng u da kiba ula syukur ya kita kibala pediang ya kata kadak utau merat klau bat ya kita kibala ya mani dem ya kata kadur jeng u ya kini baroar la bread imken sya kata kapung kading ya kabala thang dau kendok bat khadu kalendong arpuai iwe hadu saw bat ngalayu I ya ka beneng bathamai bat ya ka kendau bathamai namar kata ka beneng benengkong bat kata ka kendau benengkong kilalet no bat ka duriau kamdon shu bat ngalayu I ya ka nongba ka bakhut ke Jerusalem bathamai bakadawan hiar na ublei na beneng ya kabala kre kum ka nonglet kurim ya kabala penibha khnang yau tengah jongka bat ngalayu sngo ka khtin bajam ha na kata ka khet kada ong hakmi ka tabernakel ublei rengkat bat ki brio bat un shonglem bat ki tema ki kini long ki patlang jong o bat ublei hi un long lembat ki bat un long ublei jong ki ti ublei un nya no yegi jingjau umat baro nagi khmat jong ki bat ka jingyap kanum long sho lumne ka jing sosi lumne ka jingyam lumne ka jingpang kan om long sho kita ki ai ge bamanshwa kila let no to bleun kyrkhu ye ka jing puli bat ka jing shashkor ye ka htien ka bakhoi ka jong u ngini pendam ka jing tuai au blei bok pau jangi bahabeneng ya ingu yeme na ka benta ka ne ka por ka be aingi bengila ban I shipor ki yengi sem ki jangi bat ban klet shipor ki jingbon kam ki jangi ki babaro shitayo bangin pengentang ya ladi ka jing shakri me ka yeng ka kentang ka jong me ngi aingu be me aingi ya ka ne ka por shikenta shiteng ar kenta duna bangin yo bania selok lang ha ka yeng ka kentang ka jong me bania selok bat me bania selok para bangeit bat ngida duai ngida kerpat ba men yai don rengkat bat ngi ling ba ka jing shakri ka jong yeme namar ngi ai la ka jong ka por ka bor ngi ai la ka jong ka jingmut ban shakri yeme bat ban yo sngo ya ka e ka ba me don ban kren hapdeng jongi kyrkhu pengentang ya barok ki benta jong ka jing shakri ka jongi bagin longi ba pediang ona khmat jong me batu kren ru ingi ling bau shakri jong me da ka bor bat da ka jing alam ka jong mat sim ba khoj ngiduai nakabenta ka balang ka Jingi ko try nakabenta ki para bangeit ki Jingi nakabenta ki long yeng long sem ko try pa isnei ka balang ka Jingi ngi persang ban shakri me ko try bat ngi aingo iki baro ki bangilala ban le henri ki dang don ru ko try ki kam ki jing persang ki Jingi ki bangimpat la ban penlong kam wat langila persang ko try ka mission jo ka balang ko try kerat ka ba gidang yaksa haduk menta bantung iki paya bat ban penyeng ya ki kenro bat ban tap be katunum joga jinget hakata ka jaka ka bangi trai hakha umre na paham jula gidang syam shitom ko trangi kerpat be men yarap ingi ya kani ka jingtai ya ka yeng joga balang ru ko trai ka bangi latmu na du menno ndri ka bangi patla ban pendap haduk menta trai kan rat yarap ingi bangi yo ban sedang ya ka kam mela pendap ingi ya gijing don kam gijingi barok kapisa kapilan ki mar ki mata yarap ingi ko try bangin la ban pendap e kata ngi so komen pat naga benta ki kam ki bala seiso bat ki bala manbha ya ka mission juga Jingiaseng the it thang share ka bala yat state ka bala mare bat ka bala seiso hadukat ne ko try ki dei shisha ki jing kyrkhu ki jongme kyrkhu ko try ka school mission ya ki laingot ki nohikai ki ba e ki jongi bat ya ka kam juga jingalap ka bangi yu I bakala saiso basibun kila sedang banwan keli bat kattu kat ni kila wan ban rung balang ru ko trai nang kyrkhu ine ka kam ge jong me hot kyrkhu ru ko trai ka kam jong jingalap hapo ka snong ge jongi hapdeng kini ki para banget bat hapdeng ki bampat long kristan ru hang ne snong bangin yo bania selok bania thu iki yu jisu bat bania lam iki sha ge jing penem bam jukut au kyrkhu ko trai kan rat nakabenta ka jing trai ka jungi rukum ka balang kum ki nong sharai kum ki khot committee
Habangi rung na kawai ka yeng siya kawai ka yeng bani selok ya ka khtian ka jom ki para bangeit ngida kerpat men pen ko pen sle mamengi trai ngi la ya limba ka to ko po juga jingpang jing sitom jong bon ki para bangeit bat ngila duai ngila kerpat khmat jong be ngi aingu emeko trai kan rat ba mela pen khia ikito ki ba pang ba sitom ko trai de ka khti blai ka badan bor ka jong me o ngi so kemenru way ni ki khot committee balang ubaga balang hi kala jit ban shong shani shalor kum way ni ki nongkit ka kam ga jong mai ba pen shiling do nong pure ilawan phai ko try ban ngi aingo ba mela pej isin e ban sumari ban pen khia ngi kerpat meneng ye don rekat ba lembat kiwei ki para bangeit ba ko try ki badang don apa deng jing sumar ko try ki bangim la ban shimlo ki kerteng ki jong ki re metip ye ki ko try ngi kerpat men pej isin ban pen khia ki ngi duai nam tagi long yeng long sem ki bai kendu jing ki babon ki jing hakani ka perthai ko trai ki bangi dei ban ya lingba ki jing tanju kom ki som ba me ding ki bawan persha engi atrai to erap engi bangin la ban yaisha ban yaine apa deng kita ki baro but ai bangin mat ka jing pen shat bor ka jom sem ba khoj bangin la ban job ki jing hateng a perkhat brieu ngi so bom la sho Nrei ka kut lahat ka jong brio kalau ka jing play lahat ka jong blay ngi boti ki barok ko trai khmat jom ka jing duai ngi duai nam tagi long yeng long sem ki bamat ka jing pat ka jing pra ki bamat ka jing kan at ba ka jing le hapdeng uk pa bat ka keme hapdeng ki keme ki pa bat ki khon ngi da duai ngi da karpat ko trai ba men maramot kum kita ki yeng ba men thau thmai ki da ka bor ka jome Bamen sandur thamai kita ki long yeng long sem bakin scam haga jing day but bakin scam haga jing shakriya me ngi duai ngi kerpat ko trai nam tagi shnak trai kam jo ka balang ka jongi naga benta ka jing sengen thai ka badang shudep ya ka women's week ka ba say so ba but ngi da duai ngi da kerpat ba men kyrkhu kanang yo bor ka jing sengen thai banang ya shakrang ban bat scam ka jing shisha bat banum detat ya ka ngi duai naga benta ka jing seng samlaru kabashen kan sarki ka youth week bat ka theme ka jinglong sanran ngida duai ngida kerpat men kyrkhu ki samla ki jongi ko trai ki nangla ban shakriya me bat bakin yo ka youth week ka ba say so ka youth sunday ka ba dap da ka bor ka jong men sim ba khoj trai ngi shu it ya ka jingiaseng samla ki kti bidon bor jong me ngi duai ngida kerpat ko trai ka jingiaseng knaru how december ngi yo ban rakhi ya ka children's week ka ba ka balang kal ai kerpang ya ki ko trai ka ba ki pendon kam ban penrung ya Jinghikai ktin blai kini ki hep ki baret ki ba ki jongi kyrkhu ki ko trai kin ma de jing dorkat ka jome bat ki program barok ki longi ba say so kyrkhu ki bible study ki jongi bangin smart in testang in one ha ka met si palai kyrkhu ki jingiaseng po ya ka balang kyrkhu ko trai kan rat ya ki jingiaseng yeng ka dong ko ba shaneng ka dong ko ba sharum ai bangin la ban shakriye me ban pen shngan ki par bangeit da ka balik rung da ka wai ka yeng shakawai ka yeng da ka bor ka jong me hi ngi duai ngi kerpan ablay na ka benta ki wei pat ki program ki bangi penbet na ka por ngin mat ablay ka jing dorkat ka jong me ngi duai na ka benta ki temen besan ba jongi ngi duai na ka benta ki khot committee balang ki balong ki nong yalam ki ba me mela jiet ko trai kan rat na pedeng jongi hi hot yu pastor ba ka sinot kala thung ban pej ban khmi ka balang ngi duai nam ta ki nong yalam ka jingiaseng kan thai ki nong yalam ka jingiaseng samla ki nong yalam ka jingiaseng khna ki nong hikai ka school pen pau ki nong kit kam ka school pen pau ki nong yalam ki nong kit kam ki jingiaseng yeng dong sharum dong shaneng kin mat ablay ki jing kyrkhu ba ki jing pen sle ki banalor ngi duai ko trai na ka benta ka balang ha ka ni gari khasi jantia ka ba ki jongi ngi duai na ta baro ki balang ba ki longi sakhi ya ka kerteng ka jong Jesus Christ ngi duai ko trai kan na ka benta ka kam juga jingala hapo ka ri ka jongi bat ka leng kari India ro ngi duai ko trai na ka benta ka jing sanshar kari India bangin yo ka jing sanshar ka hok bat ka ba shisha ngi duai ko trai men kyrkhu ki nong sanshar lor jongi bakin ai la lo ki kristan ban mani ban shakriya me namar ngimlong ki nong pen kul mars nong ngimlong ki nong ele persha ki bandi la ka jongkari rengi ngi e la ka jongkari India ban ngilong ki nong shong snong ki babha ngi duai nam ta ka bha ka miat jongkari ngi duai ko trai ka kam ga jingalap ang di hari India bat ka leng ka perthairu bai ka kerteng ga jong jisu an kan tiu na ka wei ka kerdan halor ko wei ka kerdan bah ka kerteng ga jong jisu ka wei pa ko wei ka khot siu kan dem baru thelit un phla bau jisu long utrai
kyrkhu ko trai ke ni ke Jingiaseng ke jungi ye ki Bynta baro ki badang sa ke jing shakri ke jungi me ma pa blei ki pop ki palat ke rengkang jungi ki babon bat penthmai ki jing ke jungi ye ki ni baro ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ke jong trai bat unong pen jungi u Jesus Christ amen ki bangeit ki jingku blei pi baro kiwei kiwei ki badai ki khot jong ka balang bat kiwei ru ki bangeit kiwei don kat bangi haga kerteng ke jong trai jong i Jesus Christ ke jingku blei ke bakar pang ka long ye i pastor jong i Reverend Lyndan Syiem i baga balang ka lapan ben ba insim ye ke ni ke banta ban ai ye ke Jinghikai ke Jinghikai shongtynrai halor ke JINGWAN ARSIEN ke Bynta ke baar kumtu kumba ilai tu meneh ke basdang ngidwai bau Blei Un long rengkat bat pi pastor on pendap hapi da ke bor ke jong mensim khot ba kani ka jingkren ke Jinghikai ke babin ai kan long ke bor mensim na ke Bynta jong hilang baro ki badan ke ni ke Jingiaseng mentangin yo bandum no ye ki jing aingo Badadin baladep bandum yaki ikirpat i temen mesan jungi temen mesan PS kandio yang subha bantuai ban penggentang yaki jing aingu. Tanya duai. Ko pa jungi ubah beneng. Sai sinpat kerar biye nyuan ye ke bandem red ak sajat ke bakhot ye ke jome. Hakne kenop hai jongane ke sengi. Ban aingo ye metrai mar ke jelam ke bapla ke jome ke jingim ke jongi iwe piwe bat kamtam kerabi he mamala pela yang ya trai mengila mandon ke yeng ke bekentang ke jome ke bakum ke ne ke por mengin yo ban mane ban syakri ban yero ban pendon buram ye kerteng ke baem ke jome kamtam trai ban siyo sngo ye ke jing slok na ke tien ke bakhoi ke jome aingo ye ke jing snai ke jome baro trai ye ke bamam shamal ino ye ke jingim ke jungi trai abangi phaiden ye ke sngi jong jingim ke jongi kamdon kawai khlemat ye ke bamam man penran bukho ye ke jingim ke jongi kamdon kawai khlemat ablei ye ke bamam man ino kun swet ingi kumni kumangilongo keran Denmark sang tibran bor ke jome aingo trai bi ye mala keren mala pasiaw ingi wei pi wei trai dalau jong mensim ko trai mala keren ingi bangila ba ino sipor ki jonon kam jong ka jingim do ka jongi ka na kesni akum ni bangila ban wan ka yeng ka bagantang ka jome blebi ngai scam Ramadan ban keren nam ta ka jingim jongi shimet trai ar bangi wan ha ka ni ka por krabi rangkar ki babon ki jingket jong ka jingim blebi ngai duai trai ba manis nei ban pelaj ngi ne kita ki jingket ki ba khia jong ka jingim ba bangi mi no na ka yeng ka bagantang ka jome ngin mi kibreu ki beli omat ki jing kyrkhu ke jome ngin mi kibreu ki beli omat ki jing thau thumai ke jome a beli bi hakne ko por abang iwan ban syakri me trai iwan ra ro ye kini ki jing ai ki baret ki jongi ki balong shibanta ne ki jing kyrkhu ki bakrau ki bemala kyrkhu ka jing em ke jongi isnai ka ba men pediang ye kini seladehi patu pen kentang ye ki pen khoi ki atrai nak benta ke kam ke bakrau ke bakodol ke jome bahkan no ke benta ba ke balang kan yo ban pendon kam yeki kin long ko trabi ban pen krau ye hima ke jome kin long nam ta ke buram ke jome kyrkhu yang iwe piwe atrai kyrkhu ikram pe yang kristan ke jongi trai menginala ban mat ik jing dorang kat ik jing kyrkhu ke jome ke jim jongi mengin yo ik jing kam jongi al mengin dap kerhai ala ke singi de ke jing snei wa de ke jing kyrkhu jome ada pedang jong kita ke jing kyrkhu ki bai me yai the ke jingim ke jongi na ru trabi e bi nyai kristan ya ka kam ke jong me ala ke jong ke balang lebi ngi duai siken ter khmat jong me ke ko por nam ta lau jong syakri pastor ban sa ai ngi ke kubor trabi e ke balong ke kubor ke bakodor e ya bakum ke balang ngi labu trai ban yo ke jinghikai shongtynrai ke bedai ba ke jingai kristan ke jongi trai kan ko por ngi siyo sngo atrai bi ko kubor ke bede ba ke JINGWAN ARSIEN ke jome ya rap atrai ba ra wingi sa skori ka tin ke jome ablai ini aban priang ke donut ke jongi bar ba ka tin ke jome kan song sa ke donut jongi
bat kan long isha ka jing shai ka sharak ki jat jong jing im ka jongi atrai bi kyrkhu lo jong shakri un ko bor mun se mo kho jong me ba ko bor ka ban mi no na I trai kan long ka bor kan long ka jing kyrkhu na mata jongi iwei pi wei doi snai belorang kat ba ka jing shakri jongi na rok wasdang hadok bawai no jongka sngo wa blei ka bango jongi kinong pom ma pi ki popi krengkang ni mesya ma ka jing jongi na ba kerteng jisu ngi pani kine baro narum ta sudah ki bam cukot amen ngi pan pa ko jing songo ye temen besan secretary bala ai ki jing pan bana ye ki bala lumi ki jing aingo bari temen besani bala pan gantang ye ki U Blei Un kyrkhu ye ka jing shakri ki jong phi te ka ni ka por ngan pen itho ya I wei para bangeit iban sa ai ki jing ruai kerpang ha padeng jongi hadin bangila dep ka ni ka jing ruai but iban sa ai ki jing ruai kerpang ide I Mr. Maxter Warjri. Mr. Maxter Warjri ide organist jongka Balang Presbyterian Riat Samthia but I treka kam sarkar ti long wei ni kunong ruai ubat tibit bah hakani gari ke jongi pila bani I hakibon kiren san ndre hakini ki kendiat banai kendiat snem menta ila ruai betang ke gospel na ka benta ke buram ke jong blei tengah so kemen na kata ban khot ye ben wan po ka balang ka jongi ben ai artli ki jing ruai ki ban long ka jing kyrkhu na ka benta jongi iba Maxter Warjri ngia he san lang ngia late Sunday school lang ngia ngia shon hagaru kom kena mentang ila arang ba ngia buram pararang ba but ngia ruai choir mai nakmat mangi syukur shan nadien but I long menta ku baong organist jong ka Balang Riat Samthia ba U Blei la ai ka sap kerpang I ban tembat ban ruai ban ngangeit ke jing ruai ka baidan ban ai kan salong ka jing kyrkhu ka bakraw na ka benta jongi tia ka ni ka por ini ruai ka ni ka jing ruai saus pa khandai puwei in ruai tang ka dekhot ka baningkong ka jing ruai saus pa khandai puwei tang ka dekhot ka baningkong hadin kata ngakerpa di ba max in sobha banang wan bat ban nang penkre lupaya ladi ban ai kita ki artli gi jing ruai ki ba nganget kin long ka jing kyrkhu ka bakraw na ka benta jongi Jerusalem bathamai shato shaneng kasngan layong latungit hangne shashnong nginyo teng shan sngotanat her ban ken mau ka jinglong andawai ban kermen haga jinjar ban yo long Sriem U Trai tangga dekat ka banengkong ka jing ruai saus pa khandai puwei Hadin kata artli gi jing ruai kerpang na iba Maxter Warjri. Jerusalem batemai shatu shaneng kasyan layong latungit angne shashnongin yotinshan skoten not herban kenmau kacing long andawai ban kermen I got jinjar ban yolong Sriem U Trai. Ningkong aingo U Blei pan pau jing aingo U Blei pla. Bela ni por ban dan kat bat phi Balang Presbyterian Mawroh. Bat kalong ka jing kemen ka bakraw banya dalam talang bat phi nya seng teng ka jong u ngap pan pau lo ka jing sungo ai play pastor Lyndan iwe neki nong no ipalok po palang ka bangi dalang menchwa ni bala khot yanga ngala ongi pastor te ang ko man ruai nam tau blei fi da pe dan ginong ku program sa khot lem ti hakini menchim banai ifon ngai ong te ka dan ku program ka balang jong piang ni te ka no ka jing su kamen bakraw tinggal arli ki jing ruai man ruai ni kapor no sume di kitien nang wei kitien pareng ko wei kiteng
The war is a child. Kebakaran ni kajing yat nanti kajing ni kajing Kristen. Kajing yat nanti kajing kitma apa malah kesni. Kebangiat tentang kibru kiba kibamdai kibangeit ki iengi ki yang bangi klan kajing nong Kristen kipet bahayangi. Dan kipet bangi ro ngi dan kajing lek apa malah kesni. Bangi di kikon gitu. The war is a child. Yang sama ni kajing roy. But even winners can get wounded in the fight. But people say that I'm amazing, strong beyond my years. But they don't see inside of me, I'm hiding all the tears. They don't know that I go running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drummed my sword and cried for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. Unafraid because his armor is the best. But even soldiers need a quiet place to rest. But people say that I'm amazing, in a race retreat. But they don't see the enemies that lay me at his feet. They don't know that I go running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drummed my sword and cried for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. They don't know that I go running home when I fall down. They don't know who picks me up when no one is around. I drummed my sword and cried for just a while. 'Cause deep inside this armor, the warrior is a child. The warrior is a child. Ni ke jirai ka apa ka keren shphang ka jingwan arsien ka jong jisu jong trai jong inong pedem jisu Christ ka keren ba ka de kiting paring kiting jong kang the thief in the night kini la ro de kiting jirai ka wai de mi nong rai ba paunam Cliff Richard ka bun bun snem ngit ka long ka jing kyrkhu fi ka po. Talk for hours, but you won't hear a word. Your own opinions make you blind. There will come a morning when the sun has all run out. There will be no time to change your mind. Like a thief in the night, he will come. There will be nowhere left
You can fall with the night, but you can rise with the sun. He will come in glory, the rider in the sky, the lion and the lamb rise side by side. The children of the kingdom he will gather to himself, and children of the darkness he will leave behind. Like a thief in the night he will come, and there will be nowhere left where you can run. You can fall with the night, or you can rise with the sun. Like a thief in the night he will come, and there will be nowhere left where you can run. You can fall with the night, or you can rise with the sun. You can fall with the night, or you can rise with the sun. Nam ta ka borong mo joblay. Amen. Ngi pen pau ke jing song ko bakrau ya Mr. Max to wadri bel ai ke ke jing tuai arteli pedeng jungi kila long ke jing kyrkhu ko bakrau aklet ka wei ke benta ban penito I ba Max silong shipara trai ba I Reverend BD Warjri pastor Joko Balang Dongston I balawan ru ban kren ka balang ke jungi ko blei shibun ba Max U Blei Un kyrkhu ye ke jing shakri ke jongpi ngi ne tuai Atrai U Blei buk pau jungi bahabening ngilayo ban ruai ki jing ruai siapa ke jingwan arsien ngilayo sngoru ko to ke jing ruai ka balak kreni ki mensim ki jungi ngi duai menta ko trai men pen shai ling baka khubor ka bau shakri jongme ula pen kre bagin so thu siapa ke jingwan arsien kyrkhu ngilang barok ko trai ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang hau Jesus Christ ngi duai amen ke jingwan arsien kabenta kabaar kajingwan arsien U Jisu kalong ka subject kabayar bha bat kabakentup shibun ki benta kumta ngilapya ya kani ka sermon haki arteli ki benta kabenengkong kalong ka khandai trik ujun arjar arpusau kabenta kabaar menta ka sngi arpu pratrik ujulai arjar arpusau bat kani ka sermon kabut din ya ka jingkren ke jonga menchem snem arpau tregu August arajar arpulai menchem snem arpau tregu August ka khubor jonga kitab jingpen pau ka bakut jong ki baro bat nga kentu ye phi bat ye phiru ki ba page po YouTube ba phila ban page chadin ya ki bangila penmi na ka balang ka jongi ban yarap ba phin yo ya ka jingso thu ka ba khamjel liu shapang ka jingwan arsien ngan paidin kindiat baniatu ye ki nyoteli ki jingja hakabakut jong kapor ki nyoteli ki jingja hakabakut jong kapor kabenengkong kalau ka jingyap jong ki brio namar ka jingpang lani ka jingmensau lani balatemen barhaba ki brio ki yap ya ka met la tep lani la thang ka mensim jong ki bangeit ka let sha ka paradise ka jong ki bomnget pat ka let sha Hades katangila de banikren kendai terik ujun kabaar kalong ka jingrong no lani ka rapcha ya ki banget baim bat ki banget bayap katarung ngila de bankren haka kendai terik ujun kabenta kabalai kalong ka kordit ba ka great tribulation ya kita ki basha no shadin bat ha kata ka kordit ba
ken pau ki nyau ki jing pendat laha nyau ki turoi bat ki nyau ki pliang jing bitaru blei bat nalor kataru saka jing sensharu merat klau ke ba nyau snem utau merat klau badan ke sharp hendriu spa hendriu pun riu ye kini kimat we arlai ladep ban kren ke kandai tri ujun bat kumbala ong menne phila bat sapet hapo YouTube mentangin pet ye kini ki sauteli kimat ke jingwan arsien u Jesus Christ. Sao kalau ke jing job thmayu marat klau, yo nong itu lupa lam ler, bat yu yak jakor. Sao bi kalau ke jing sensharu Christ, kabane shihajar snem, lani kata ke millennium. Sao ke kalau ke jing mi pat ki banget ki basyak penyap, hau marat klau. Kamat kebasan kalau ke thma kabak hadu persyayu syaitan. Kamat ke bandriu kalau ke jing mi pat jengki bangeit bayap bat ke jing bishar khaddu yeki kamat ke banyau ke khaddu kalau ke beneng batmai bat ke kendau batmai ke Jerusalem batmai bat hangning ini krenru ya ke jing jathat jengki bangeit ha beneng bat ke jing ainong yeki kamba bah lani ki rewards ngila adep ban kren lai telikimat hau benai jun mentangi poi syakamat ke basau ke jingwan arsien u Jesus Christ. Ke jingwan arsien u trai Jesus. Kadai ke Jinghikai shongtynrai na ke Bible. Bat kadai ke jingkermen jengki bangeit baro. Laya tu lupa ya ke jingwan u Mesaya haka buram ke bakrau. Nado ke testament ke berim. Kumbang ala puli mene Sekaraya. Kalenong ke bakat sao. Kidekot lai sao. Bat kendai. Bat labatai rui ke jingwan arsien. Haga kitab jing penpau lenong khat kendai kid khot khatwei hadu arpuwei kumtu kumbangala pule menne bandau lawan un shong haka kulai tma ban bishare ka perthai bat ban penshitom ya ki bomman haga jingwan ka baningkong jau jisu ulawan kumu kunlung haga jing sngoret bar haga jing penret ria yalade henre haga jingwan arsien ka jau trai jisu unwan komusim jaga pertai usim jaga beneng usim jaga jing penlong baro ladang ila pediang yau nu kunlung ngila yo ban pediang burom yo komusim ladang ila kentat yau nu kunlung ngila ha bapo ka jing bishar bat ka jing penrem jong u ha ka jingwan arsir unwan komusim jaga pertai unwan ban shimti ya ka khot ke jong u halor ka perthai baro kidon shibun ki jingruai shapangka jingwan arsien ngimla ban ruai lut baro nri phila ban sapet kani ka jingruai shispa iweiro hakomi uwan haulo menta kentiu nam ya u la tho ya ka sangti haga sengkai la tho ru kamut ya ka kerteng ki jong u haleluya ale nongpen im kani ka jingruai ka bashispa an riuru ka dekot ka banengkong kong ling balao ba per ka sun jisu unwan hiar na beneng ban pendep kular bu penpau shwa ba un kir shaneng ringkat lembat pat ba angel ha jankop li bathaba da jing sawa jong ka turoi jingwan komusim penbena ngierwai hagini ki jingruai bare kiwei pat ya ka jingwan arsien ka jong utrai jisu hangni ngadon kam ban pensyai baka jingwan arsien jong jisu kaya per naga jing rongno ya ki banget kata ka second coming kaya per naga rapture bat ngaladep kren managatai ubenai jun syapang ka jing rongno ya ki banget kani mentanga keren syapang ka jingwan arsien ka second coming ka parusia haga ktien Greek kaya ka jing pera padeng ka jing rongno bat ka jingwan arsien way ka jing rongno u jisu un pau kilo sun beneng banwan shauno igi banget baim bat ki banget bayap sa beneng haga jingwan arsien u jisu un wan yuk kejat aloru lom ki olip barun yaine ha perthai ban senshar yaka kawai kalong ban wan shau ban yalam sa beneng kabaar kalong ban senshar ka perthai ban yuk kejat aloru lom ki olip ka jia per kabaar
ke jingrong no kan jia shwa ka kordit ba ke jingwan arsien kan jia hadin ka kordit ba ke jinge per ka balai ke jingrong no kala ban jia kumni hakanu kunu ko por kumbalarwai mentan thief in the night kumunong to ka por men met ka balai ka long kan saja hagabakut jong ka jing sanshar jong mrat klau ka jingwan arsien u jisu hadin jong mrat klau ka jia per ka basau haga jingrong no u jisu unwan ban pelat imi ki bangeit naka jing jenjar unwan ban shau no epi ban pelat naka jing jenjar bakrau haga jing wan arsien pan u jisu unwan ban bishare ka pertai yau soitan yau mrat klau yau nong yetu lupa lamler pinken mau ngala de ban kren baginden lai gi jing tau bomman ha ka sngi ka khaddo haki sngi ka khaddo uyak jakor umrat klau baru nong yetu lupa lamler kini kin yeng banele persha kum ka trinity bom khot banele persha ya u jisu badi ki breu ki jong blai bad kini ki perkhat bandawan u jisu kin pelong ka perthai kamada nile atma bad kin la ban penibor ban tenjuk bor bad u trai jisu enrengan ong epi kamdon kathma kamdon ka jingele kaban don kata ka jingya kenat nia penibor manu bakham khlan shipang la khlan ki shipayu jisu shipang la khlan ki shipayu jong marat klau kanum longgum ta barok lai kini ki jing tau bomman uyak jakar marat klau nong yetu lupa lamler shi sen wanu jisu shi kentienun kren batla mat yaki daka bor ka ktien ka jong jisu ching pen pau lenong ka bakhat kendai ka dekat ka bakhat san pila ban khat ka thma rega thma ha ka badon tang weu nong job batang shiklem mat ka jele daka ktien ka ba on kren an job ya umrat klau badi nong yetu lupa lamler badan bread ekia ka pung gading ka bathang du bakhor badu kendok bad ya une uyak jakor pat and bread ye o hakata ka liulong baklem trai badan set ye o shihajar snem kan kum ga kitab jing pen pau ka lenong ba arpo ki khot iwe hedo lai ka ong kumne bad ngalayu iu angel bonan herna beneng uyak jakor la bread ye o shakata ka liulong baklem trai bad la set ye o haka bat la shanshap yaka halor jong u khnang ba onum yo shukor su yaki kenja ben rio tatanda la pendap yakita ki shihajar snem ti hadien kataken ansa pelat no yo u shipor bun ki keli balai bayu mrat klau bat yo nong yo to lupa lamler an bread yaki marmar hakapung gading kabala thang du bakhor baru kendok kat bayau neu yak jakor pat u soitan u besentiment en set eu shihajar snem hakani ke liulong baklem trai kadika mon ke jong blei ula ban le kumnu ru kumbola pen pau kani ke tien ke jong u re ka jing song thu ka barit ke jonga kalong bau penjot shwa yakini ki ar ki bami na uneu yak jakor u penjot thiau yaki kat bayau ni pat udang pensa namar bau don ka jing tmu ya une uyak jakor ban pendap ling ba jong u bar kita ki shihajar snem ba set yau tau yak jakor haka liulong baklem trai bottomless pit haka ktien pareng u jisu un sinshar shihajar snem halor kani ka perthai nagata ka daw ki khot ya kani ka millennium lani ka millennium reign of Christ kani ka logo benta saubi ka jing sinshar Chris ka ba shihajar snem hagaktin Latin shihajar kamut millennium bat ka thau yagani ka jing sanshar ka jong u haka hok bat haga jing shisha kat kumu sekraya kal nong khat saw ki khot rio do khat wei u mesaya un sanshar ka perthai haka hok bar haga jing shisha bar haga jing janai yaki a baro pila ban keli balai bau jisu udon kam bandawan ban sanshar ya kani ka perthai hatu kambiang bau sanshar nang tay na beneng ka jubab kalong bau jisu un pen i ke ai ka jing sanshar hok bat ka jing sanshar ka bashisha namar mlale na kini kisngi ngimyo i ya ka jing sanshar ka hok bat ka jing shisha Henry indala wanu jisu un pen pau ya kata ka jing sanshar hok
ka jingsen shar ka ba shisha halor ka perthai bat ki ba don jong ka baro bat hang tang in so tho ka e ka hok bat ka e ka jing shisha ha ka ni ka perthai nang taru ki don ki ji tho lupa shapang mesaya ha ka testament ka barim ka empat pendep ha ka jingwan ka banengkong ka jong u kumukun long kidan bon ki jia tho lupa ki bau jisu la pendap la khaya ula em ka jing em ka batlem ka bakhlem jing tho bria ula yap li na ka benta jing halor ka ding na kalbari ula mi pat na ke beyap ula let sabeneng ula pendap bon ki jing kular kidang don pat ki jing kular ki badang sa ki jing kular jong ka jing senshar halor ka ne ka perthai bat kita ki jing kular un sa pendap nda on wan ban senshar shiajar snem halor ka ni ka perthai sau a sau bing ila dep mentah sau ke jing mi pat ki bangeit ki ba sha penyap hau mrat khlau ha kata ka jing senshar ka ba shiajar snem ka jong jisu ha kata ka jingwan arsien ka jong u ki martar ki bala sha penyap hau tau mrat khlau kin mi pat na ka jingyap bat kin yo ban senshar lembat u jing pen pau kala nong ka ba arpau ki khot sao hadu en riu kini kita ki martar ki bala sha shitom ki bala yat ling ba ka snam bat ka ding bat ka bat ka jing tenju nala wan arsin u jisu kin mi pat na ka jingyap bat kin long kinong senshar lembat u kin senshar lembat u jisu ling ba kita ki shihajar snem jong kata ka millennium kini ki ba syai no syadin ha ka jing rong no bat ki bala kelak ka bumut pat ha kata ka kordit ba bat ka jing senshar umrat klau kini kinum do e ka nong ba ba henry kin long kin nong senshar lemba du kris jong kata ka hima kata ka long ka kitab jing pen pau ka lenong arpo ka de khot ka ban rio niladap ka mat ka basau ngipoi sha ka mat ka basan ka thma ka ba khat do persha ya usoitan kani kadika thma ka ba khaddo katu menne kalong ka ba uwan nang taida beneng ha ka kulai bali bat u job ya umrat khlau ya u nong itu lupa lam ler bat ya yak jakor bread iki pung kading bread ya uni pat ha ka liulong bakhlem trai henreu dangsa hangta ka liulong bakhlem trai kata ka bottomless pit lanuan pelaj eu kat kum ke kitab jing pen pau lenong arpo ki dekat nyodo si pau ha ka bakut jong si hajar snem on pelat yeu soitan na ka liulong bakhlem trai bat un yo mi ban lej ban syukor ki jat ben riu ye ki kinja ben riu ki bahakata ka saudong ka perthai ka jing ken jong ki ka long kumusyap ka duriau ha kata ka jing senshar jong ka si hajar snem ha kata ka millennium kila nang ya kharoi kini ki brio kani ka perthai kila nang ya man bun bat kilong kumusyap haduriau ki pediang ya ka jing senshar ka jong ukris don ki ba pediang da ka jing kemen bat da ka jing sngo hun ya ka jing senshar hok henrei don ru ki ba shu pediang namar bamban se namar bam don lat namar ba syap tieng ya ka jing bitar shla ka jong u ndalakut kata ki hajar snem an pelat yau tau yak jakor bat unyo ban pensyai kadu ye ki brio ki badang sa hagane ka perthai bat un yalam ye ki nong elek kiat ki nong elek persya yau blei bat un yalam ye ki ban ya lek thma yau jisu nong senshar bahak bat pilak ban perkhat banong kata te kala de ka thma ka ba khrau kata te ka de ka thma ha ka ban ya tenju bor ha ban ya pe shipang la khlan kinong bu jong jisu shipang la khlan kinong bu jong yak jakor henrei kamlong kumta uyak jakor uksud u besentiment unong mudui yaki bangeit dan bor ha ba ya nujor bat ka bor ka jong trai bat unong pen im jengi u jisu kris un krene ka khtin bar kita baro kinong ele persya kinyap kinya kyrkhu ya katakan nong ba krau ka nong ba itenat bat kin ong bagi ingin job ya kani ka nong ba bat ngingin senshar lor kani ka nong ba reun krene ka khtin kan hap ka ding na beneng kan bamdu yaki bat kani kalong ka bakut jong ka jingele persya ya
une unong sen shar ka pertheu Jisu ba de hang ne ban sabret ya une yak jakor lani u sentiment lani unong mudui jogi banget lani u soitan en sabret ru ya u shaka pung gading ka batang dau bakhor ba dau kendok ba kata kolong ka bakut jong soitan ka bakut jong berat klau ka bakut jong nong ya thu lupa balam ler hakani ka perthei ngim pat yo e ga jingsen shar hok ngin sayo ako wega sngi rei wat hakata ka perthai jong ka jingsen shar hok ru kin don kinong ele persha kin don kinong mudui kita kin yeng banile rei haka bakut makir kin sha penlim bat kin sha bread haka pung joka ding kita di kamat ka basan kamat ka ban riu kalong ka jing mi pat jong ki bam nge bayap bat ka jing bishar khat do yeki ka jing mi pat jong ki bam nge bayap bat ka jing bishar khat do yeki kani kamdai ke jing mi pat ka banengkong ka balong ke jing mi pat jong ki banget kani ke de jing mi pat ka baar ka balong ke jing mi pat jong ke jing penrem dangi ruai gini ke jing ruai jongi ki jukren sepang ke jing mi pat ka banengkong ka first resurrection kani ke jing mi pat jong ke jing im ke jing mi pat jong ki banget kani ke jing mi pat ka baar kani ka second resurrection kani ke jing mi pat jong ke jing penrem ya kita ke bala kentat ya utrai Jisu kat kum jing pen pau kalau nong arpo gitu khot kat we do khat san kan but sa ka jing mi pat ka baar jong ki bom nget bayap bat ka jing bishar ka bakhat do hagane ka jing mi pat ka baar an pania so biang ya ka met bat ka mensim an pania so biang ya ka met ka bala pot bat ya ka mensim ka badona Hades an pania so biang bat kin yeng hakmat ka khet ka jing bishar bali bakrau kin yang akhmat kataka great white throne judgment kabalong ka jing bishar khaddo hakmat ka khet bali bakrau but an sab bishar ki halor ki kam ki baki kilale ka jing bishar ki gentle kalong halor ki kam ki jongki jing pen pau arpo khat ar khat lai kat ba ka jing bishar ki jiu pat kan long halor ka hukum ki jiu ki la yoy ka hukum an bishare ki halor kata ka hukum yones kalenong basan ki dekhot sapusan sapun riu ki gentle pat halor ki kam ki bakilale laki ba baha ne ki basniu bat kumbangitip ngimla ban le ki kam ki ba baha ban penpoi beneng ngi poi beneng tang de ka Jinghikai ke jong blei kita namar kata ki ban sha bishar kin sha bishar penrem mano ubayeng hakmat ka khet balik bakrau manu kabayeng hakmat ka khet balik bakrau kalong ka jing bishar jong ka jing penrem hakaban sabret eki ha kata ka pung ka ding ki banget pat kinum sha bishar hakmat ka khet balik bakrau namar kilalat na ka jing bishar sha ka jing penrem kumnung itip bangilalat na ka jing bishar rom pralenong ka dekat ka banengkong yones henriu lenong ka dekat ka basau yones san lenong ke dekat bar pusau ngan puli yones san ar pusau shisha nga onga pi bau tau ba yo snoi ka htien jonga baru banget but how tau bala pha enga udon ke jing im bam jukut but unumwan hap shaka jing penrem henreu la light shiliang na ka jing yap shaka jing im ke jing bishar kalong ye ki bamnget ke jing bishar kalong ye ki bamman ke jing bishar kalong ye ba kentat yo Jisu yang ngi ki banget ka jing bishar kalong da ka wei pat ka rukom kalong ka jing bishar sha ka jing pen ksan ka jing bishar sha ka jing kentiu yang ngi sha ka buram kumno mo ngila ban lat na ka jing bishar habala tho kumne Hebrew khandai ar punyau te kumbala bu hakibriu ban yap tang shi sin bar hadin kane kawan ka jing bishar kala shai baki bamnget kin sha bishar namar ki kam jongki baki jiu namar ki kentat ya hukum henry ya ki banget how Jesus Christ pat kin let shaka sngi jong jing bishar daga jing sngo scam ba an penksan ya ki ba an pelat im ya ki we start theology ubatai hakani gerukom uang dan sipongut ki kena haklas bat na kita ki kena haklas sangut kia penpat jing kangyet kia
penpat kitiar hang ta ka classroom san ngot pat ki ba lui ki ba khlem le ai ru em utau headmaster jong kata ka school u khot yagi ba donna kata ka kamera class hagapor ba pat ki jingkhang yet bat kitiar kitar hang ta baru khot boroshi pongot shim khot tang san ngot kita ki san ngot ki bala penpat jingkhang yet ki bala penpat tiar ki let da ka jing kiu kap ki let da ka jing syap tieng ba an sa penrem ki san ngot pat ki balong lui ki bam shim le ai ru unre ki shua don rengkat ha kata ka kelas ki let da ka jing sngo shngan da ka jing sngo shlur ba an pen kesan ki kumta kalong ka jing bishar ha ka bakut lara pimpat IT ala di ho jisu lada pidang yai melin haga jing sarong snow meng snow la haladi pin let daga jing tieng daga jing kyo bat bapi up ya ga jing penrem Henry lada pila IT ala di hau jisu bat PM haka hok bat ka jing shisha pilet shakata ka sngi daga jing snow shngan snow shlur bapi snow tho bapi long ki ba lui hakmat jau blei namar bapi long ki bahak Henry namaru jisu long bahak baru la penkop ya pi daka hok ka jang u namar banga long bahak Henry namaru jisu long bahak baru penkop ma oi ka hok ka jang halor janga nakata ka daw nga let shakata ka sngi daga jing sngo shlur ba daga jing sngo shngan ba ansa penksan yanga napdeng ki bamnget mdan uweru ban yo lat im Henry baro kin shabishar baran bread e kia ka pung gading jing pen paula nong arpo ki de kat sao kat san uweru ngan ong uweru ka uweru numdan ka ban yo lat na jing bishar namar kila kentat yo jisu kumunong penem bat kile bomsut nyo ya go gospel Henry kat uba playo jisu de grimyang sentur baru banget halaka jongga donut bau jisu lo U Trai on pen im ya o on pen im ya ka ba kita ki ba sha bread sha kata ka pung gading kin mat ya kata ka dujok para banget beet waju ong ba ngalaya ling baga dujok wajong gijing jonga lakum ka dujok ding namar pimpat mat dega dujok pinema dega dujok uji sulama dega jing pensitom kabajur halor ka ding pena kalbari kanang baba pi pin yo lat naga dujok kanang baba pi pin yo lat naga pung ka ding nakata kada waju ong kalalong kum ka dujok yanga ka dujok hagaktin Hebrew Gehenna hagaktin Greek Tartaros kani kaktin Gehenna Hebrew kawan ka kentin Hinnam Valley of Hinnam katem Hinnam kabalong ka jaka tenyut tangyut shabar Jerusalem Sriem kum ka Marten ngindalet nang ni siya umyam dalet nang siya gati bon ngi kinong Mawroh ngilet na bypass nrela deja bangiyat nang tay na maulay petrol pump deja bangiyat na mauyong na poy hang to ha Marten baro yak hang jingkhang yet baro ya set kemut namar ka jing iutung namar ka jing sma kabalong palat kani ka them Hinnam kani ka Gehenna kalong ka basma uli hadu kata kabaga ding ka shumesa arbusau kenta sin nyeusngi sin laispa an rebusan sngi chisnem nakawai ka snem shakawai ka snem haki jiu ki sotu bakani kalong ka dur bat ka jing sriem ya ka dujok ka ding ka bamjulep paduksan ubam juyap kani kalong ka dujok bat ka jinglat na kani ka dujok kalong tangling ba ka jingit hau Jesus Christ ngipoy siya kamat ka banyaw bat ka bakhatdo bat kata kalong ka beneng batmay ka kendaw batmay ka Jerusalem batmay ka new heaven new earth ka Bible kay ito siyay siyapang ka beneng batmay ka kendaw batmay bat day siya kani ka jaka bamapi bat mga nginlet nganong biang namar bangilong kibahak Henry namaru jisu long bahak baru penkop ka hak ka jang uhangi ngilong ki nongpop ki bajot ki barem ki baladeban poi sadujok sa tartaros sa ta sa Gehennam Henry namar ngilanget au jisu ki pop jangi ulaba mau bat ka hak ka jang ula penkop yengi nakata ka daw ngin yo ban let
hang te ka beneng batmai ka kendo batmai nyau ka jingja that jong ki bangeit ya beneng ki bangeit ki bala tho ka kerteng jong ki ka kitab ka jingim kin yo ka jingja that bam juko da beneng ka beneng kalong shamayim hagaktin Hebrew Uranus hagaktin Greek utu met beneng planet Uranus kishim kerteng nang ni Uranus hagaktin Greek hagajing pen Paulo nong arpuai arpuar la khot eka ka beneng batmai bat ka kendo batmai kani ka kentien ka don roh Isaya nrupusan bat nrupun rio bat la tho ruha ar Petros lenong ka balai ka de khot ka ba khat lai naga jing batai jong ka kitab jing pen pau kalenong arpu ar ngis ngau thu baka beneng kadon ka Jingiaseng Sngi bat ka kper Eden ngam ong baka beneng ka de ka Eden ngaong ba ka beneng ka Jingiaseng bat ka kper Eden Eden la deb la kut nginum yo le cho shato mentangin le sha beneng batmai kendo batmai Jerusalem batmai jingpen Paulo nong arpu ar ki de khot iwei ar badula pen I hanga ya ka wa bas ngur ko ka jingim marhabaro arliang jagata ka wa la dan uding ka jingim ubasaino igi khat ar ki jing sei so halau benai uda saino ya kata ka jing sei so jongka kibanget mapi manga para banget bait mapiru ha YouTube bapet hang to kibanget au Jisu pinyo ban bam na uso jong uding ka jingim bat pinyo bandi na ka wa ka jingim barhapo ketika beneng batmai ka kendo batmai kadon kata ka nongba Jerusalem batmai ka Jerusalem batmai ketika nongba jong ka beneng batmai kendo batmai ka jingjrong jong ka shiajar sanspa mile ka pengkyang shiajar sanspa mile ka kenjang shiajar sanspa mile nganum batai jrong alor kani ngala deb ban keren menchem snem haga jing batai ka kitab jing pen pau ka Jerusalem batmai ka nongba bakrau bala penkre naga benta jongi ka nongba joga beneng batmai kendo batmai nyobi kalong ka jing ainong yaki kamba bha lani rewards ka jing ainong yaki kamba bha ngakwa ba pinsong thu kani ka wei ka beneng kamdei ka bainong naga benta ka jing imbabha ka beneng kalong bet ka Jingikai U Blei yaki nong pop ke balakala ka bamot Henry kan don ka Jingikai nong iki banget ya beneng hiyo ke megata ka beneng kam day ka bainong ka beneng kalong ka Jingikai ka U Blei Henry hangte ha beneng kin sadon ki bainong yaki kam babha bagilale ngan ong biang ka beneng kam day ka bainong ka beneng ka Jingikai ka U Blei ka bangi pediang lengbau Jesus Christ Henry onda poi ha beneng hangte ha beneng ngin yo igi bainong ngan ong biang ka beneng kamlong ka bainong ngibla ban kamai ka beneng kalong bet ka Jingikai ka U Blei Henry onda poi hangte ha beneng ngin sa yo igi bainong nagabenta ki kamba bha bangile ban shakri ya U Blei nda poi hangte ngin yo yaki bainong kumbo U Blei la ibet ban ayengi kat kum ke kitab Daniel nong khat ar ka khot ka balai bat kita ki ba start kin teng shan kum ki jingshai sahit beneng bat kita ki ba pen kala bun shakahok kum ki klur jiunom la jiunom nang ta jing pen pau ar pu ar nong ka khot khat ar hakmi ngawan kloi bat ka nong jonga ka long lembat nga ban ai nong ha wei po wei baro kat kum balong ka jingle jong u jing pen pau ar puai ar puar la don ha beneng ka bainong kam dei shu ya barok ki brio ka bainong kalong tangi ki banget uji suong ngawan keloi ban sauno saladi ka bainong ka jonga ngalapen kre bangan yo ban ai ya pi kani ka ju Jinghikai ha iwei koren lenong ka balai ki de khot khat ar hadu khat san baragani ka jingroi ka bakhat du bangin sarwai ru saus pa prapusau ngas ngo bangani ka jingroi piru piso bangani ka jingroi namar kani ka jingroi ka batai shapang ka bain shapang ki bainong ki bangin sayo habeneng rewards in heaven mdei reward of heaven reward in heaven of kamut baga beneng kalong ka bainong in kamut habeneng piyo ka bainong
sau spa prabusau hagari itanat bau sensar U Trai ngan leit poi da jing trai lawai kumno poi beneng da jing ai pala bat nong pen im ngan long mde dagi kamba bha bangan kamai beneng da jing ai pala bat nong pen im ngan long ngan don pan sngiat ne em bangan pong kapan sngiat long taga bai nong ken kat ba jing im dang sa ngan shakri lau trai kimen siem na jing jot ban pen pai kamut ngan yalap eka gospel bat ka burom na u ka sngi ka bakrau dagi ktien jemno tamun pen pau kabalai ka dekhot a jing kemen bomla ong anda ya u ngan shem ban IT ki paila ba koridor kamut ki kamba bha bangila le ki mensi ba koridor bangila job jing suk katakari kanang bang nang janai kari kalalong lupa ka jing suk henry ka jing suk jong katakari kanang bang nang janai bat ka pansniat buram ba pernai ba ka jing kli kalong andon pansniat ne em ha ka jing sha tu dak jing kli ken dak ba buram ude ban wan hadien katuka ktien ba pernai haka ktien pareng koong will there be any stars in my crown ngandon pansnya ne em bala pendaj da klor ba pernai hang tu di bandon udak jingkeli anda jinglet lawai hayeng shong ne ngan poi don ne em ka pansnya ba pernai ndangala depan im ke jing emang ne ka perthai ndangala poi hang teh beneng da ka jinga e ke jong blei ngandon ne em ke jing yo nong ka bai nong na ka bentaki kam ba bha bangalale katu ngila ban nong kalakut kene ka sermon ban ngala ban punkut hang ni henry kidoni we ar pat ki jingkeli ki ba phila ban keli bat kani ka kham jeliu shapang ka theology henry ngan hap ban kren hi ban long ka jingshai kidon laiteli ki rukom so thu shapang kane ka shiajar snem ki ong pre-millennialism post-millennialism but a-millennialism pre-millennialism kamut ujisu unwan shua ka shiajar snem post-millennialism, millennialism, kamut bau jisun wan hadin shiajar snem. Millennialism pada kamut ba kani ka shiajar snem ka sulong tang simbolik, ka sulong tang kadak. Bat ka kedawe ka por ka bajrong bau jisun wan sa sensar ya kani ka perthai. Kidon laiteli ki rukom sotho millennial, pre-millennial, post-millennial. Millennial kamut ngimla ban butik shiajar snem pre-millennial kamut shua ka shiajar snem ukresun wan post-millennial kamut hadin shiajar snem hagjing suthu barit ke jonga nganget bau jisun wan shua ka shiajar snem bau sensar ka hok baga jing shisha ngamnget bau brio hagjing long tolot jo un ai ka jing sensar hok halor kene ka perthai nganget tangu jisu un ai ti kei baga hikai ka Balang Presbyterian halor kene ngidi ban so thoi kata kani kadika riti peniat balang jong ka Balang Presbyterian ri India ka edition ka bakhandai ka sinshan ka bakhandai but shapang ka jingwan arsien ka don kini article ka bashipau kidon kini ki shipau article jong ka jing plajing jong ka Balang Presbyterian mangi ki pastor ngi haban spellendet ikini ki shipau ki article ban ngi haban spell por ordain yangi kalong silent kalong jarjar halor pre-millennial shua ka shiajar snem lani post-millennial hadin ka shiajar snem lani a-millennial shiajar snem ka shulong tang ka jingkhen kalum ka ongkum ne ka nik article shipau jo ka jing plajing et ha ka sngi ka bakhaddo ya ki bayap an penmi pat bat bangeit bat bamnget bat baro kin paw khmat ka khet bisharu kris baran bishar ki kat kum ki kam bakilale hagane ka jing em labhanes niu ki bamnget bat ki bamman andala penrem kin sha ya ka jing penshitom ka badai na mar ki pop jongki henry ya ki to ki balanget hau kris bat ki balako ngo yo o mapi bat manga ki balanget au kris bat ki balako ngo yo o on penksan ha ka bapaw bat an pediang ye ki sha ka buram on penksan ha ka bapaw bat en pediang iki syaka buram kata galong ka jingkermen ka jungi kam de ban long tang ka jing tho ha gani ka dulir jong ka Balang Presbyterian ka de ban de ka jing shaman sim ka jong pi bat ka jonga bangala IT ala de jisu bat banga ko ngo ya o ngila de kren ru ya ka pre-tribulation post-tribulation mid-tribulation pila ban sapet ha YouTube ha ka tu khandai trik ujun lanu kanja kaneka
jingrong no lanu kan ja kaneka jingwan arsien lanu kan ja ka rapture lanu kan ja ka second coming ngimte bigi sngi gipor yo pila ngap dengong nadu menne ong hagabakut pastorin ai tarik hagabakut wat soi ngam don tarik ban IP ya ga sngi ga jingwan jong trai jisu kala banja lanu ngimla bantip kumba ong kumbarwai ba max mentan kumunong tu akapor menmet Marcos khatlai lai puar rei sapang kita ga sngi bar kata ka poru umdan batip wat ki angela beneng lemni ukhon rei tangu khpa iwei Thessaloni san lenong kit khot iwei do lai kanwan kumju kumunong tu menmet nakata ka daw ka dengi ban supan krebet la don manu bubu tarik kidigil balam ler ki bersyukur namar ka khatin ka joblek om dan manu batip balada mtip nakata ka daw ka dengi ban supan krebet kidon ki bahaga jing sngotho bakla haga jing syaelam bakla kilet sa shi klau ki batap ki risan ki kam sarkar ki sei ki khoni ki skul kimtre ki scheme sarkar ki number sarkar Aadhaar ki don number epic rudan number driving license rudan number job card rudan number baro ki ba mi ki de don number lot kini kim de number jong rat klau kini ki number jong sarkar India jong sarkar jella wat da pediang Jingiaseng he dalong sinat ru ayeng jong pila ai number wat hapo ka register jong balang ru ka kerteng jong pi ka don number wat setting ki number kini kim long number jong rat klau wat sha yalam baklaro kai ka bangi de benle nge jau jisu IT ala de o shakri hok e o wan chi Jingiaseng ko ngo ye ke ka bangi pen be lang hang ni kum ka balang im ka jing im ka bajar ka bajai shakri U Blei tre ka kam ka jong o ba de ma u ban wan shao ye phi kam de ka hok ka jong pi ban pen poi beneng ka de ka hok ka jong Jesus Christ ka ban pen poi beneng ye phi nda phi la poi ha beneng ki kam ba ha jong pi kinum long le na ai nri phin yo ye ka bai nong hang te beneng to U Blei Un kyrkhu ingi lingba ka ne ka khubor halor ka jingwan arsien ka benta ka baar na ka benta ka buram ka jong Blei amen ngini duai try kan ran ngidap na ka jingsong mo ka bakraw na ka benta ka ni ka Jingiaseng ka bamela aingi bangila ban pensngoy ka khtin ka ba im ka jong me ling ba ka jingruai ka bangi ruai ling ba ka jingruai kerpang bangi asngaw ling ba ka khubo na ka khtin ka ba im ka jong me bangin long slur ngin long sngan ha ka jinget jong i hau Jesus Christ jagat ba ja long kat balong ngin bat scam ye u bangi tip ba udai mo u nong penem u baniala mengi ha beneng irap ro bangin 3 minute bangin shakriya me ha gano ko benta ka ba me bo ingi ka jing 3 jungi kamlong leno ai namar ngin yo e ka bai nong ha beneng kyrkhu ingi ko trai kum ka balang kyrkhu gi parbangi be jungi baro kyrkhu wei patru ki be don rengkat bat ngi na ka por ken mat ki ju ki jing kyrkhu ke bana me ngi ai ngo e me ko trai ba me sngo gi jing duai jungi ngi pani ki ne baro ngi dem ngi ngo ngi pediang ha ka kerteng ge jong trai bat nong penem jungi Jesus Christ amen ngi ai ngo U Blei bala don rengkat bat ngi bat ngin mi na ka yeng ke jong u da ka jing sngo slur ka jing sngo sngan ka jing sngo scam ko Blei shibun Mr. S matlang nong elam jingruai Mr. Balmi lingdo nong pure organist kini ki parlok samla ki be don bentaro ha ka ne ka recording bat ke jing pen mi ya ka Jingiaseng ka YouTube channel lembat kiwei ru ki ba ai ka jing shakri ki benta ba pher U Blei Un kyrkhu ye phi ngin penwai da ka jingruai ka ba saus pa prapusau hadin kini ke jingruai nga kerpat ye teman besan jongi teman besan Dr. Olamare kerpat pin soba ban bu jing duai lengkot bat sapelat yengi da ke jing kyrkhu penwai hakari itanat bau sen sharu trai ngan le point da jing tre lawai da jing IA pla baru nong penem ngan long ngan don pans ngan ne em bangan pong ke jing duai ne teman besan Dr. Olamare bat ke jing kyrkhu penwai ke jing ruai ke ba saus pa prapusau Agari itenat pausen syar utrai ngan leit boy anda jing relawai da jing ai pelai
bát nong pen em ngan lòng ngan đòn pan nhát nê em ba ngan phong ngan đòn pan nhát nê em ngan đòn pan nhát nê em ba la pen đại đặc lor ba pernai anda jing leit la wai a ying shong ne ngan moi don ne em kapan siat ba pernai kat ba jing em dang sa ngan shakri la U Trai Lyndan Syiem na Jingiaseng ban ben pai bat kaburom na U ai kasi kabakrau da giktin jem nutam un ben pai ngan don pan siat ne em ngan don pan siat ne em bala pen dai dak lor ba pernai anda jing leit la wai ha ying shong ne ngan moi don ne em kapan siat ba pernai a jingman rom la ong anda ya ungan shem ban ai di ki pai la ba gordo jing suka takari kanang bang nang janai bat kapan siat burom ba pernai siat ne em ngan don pan siat ne em bala pen dai dak lor ba pernai anda jing leit la wai ha ying shong ne ngan boy don ne em kapan siat ba pernai Kuk pa jing bahabeneng Nyai ngumekan rahat Menang pli ni kelat kelenting ilak ban syakri ne yame kumne kumengilong Kyrkhu ko kendat ki benta baro ka jing syakri ne do basdang haduk kana kapor Kinlong go try kum ke jing angu thang ke ubi Ki bakyu soja khamat ke khajing snai ki joma Ban meken ko kendat man priang yang i kumengilong Ben man aru try ka banong kat kum ka man blai joma Kyrkhu ko kendat ke kubor ke tin joma Nyos ngolo mo syakri ba ko dor joma Isai ko ta ka long ka bor ki ko thai Ninang laban pen kre ko ta ke jing ai pel krem ngasla ke ka pertai Man yu sham bat me ko thai haga kher ke sngi haga ski ke jingwan arsian hadu jama blai Kyrkhu ko kendat lo jong syakri ko kendat Nang laban pendan kam yu ko dah ka no ka benta Hakano ka jaga bat hakano ka ransan namlai Naga banta man yallap ya ga gospel jume Naga banta man penbenai ka khubor jing pejem ai jume Naga banta ko trai ban yaro ban pendon borome me ko trai kat kum kamon blai jume Dang ko kendat ki banta je khi baro dang ru jing duai Nabai ke nengi pangi dam ke tengu ji sunang penembe Bato da aru ke jing ai ka badap yang dap ker hai trai nong prem Jesus Christ Kajing ij ba ka bamayan ka phala ka bam jo kala ka jong bleu pa bana bam jo kot
Lemroi slow tiang jim chai bor ke jong blei men sim bakoi. Ini ke jing kyrkhu lai hawe blei. Gin chong sa ban ngi kum ki khun ke bla siu spa jong me. Gin chong sa rengkat bat ki bangeit hang ne ba sau nang ke perthai ke badam bat chakrio blei bem. Mentah la kertaru. Amin.